khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Watla kiba bun balang ki don hapdeng ka jingtieng bad ka jingsyier mynsiem ban ai snam sha kiba donkam, la ka long ïa kiba ha ïing ha sem ne ki lok ki jor jong ki haba ki pang ki shitom, hynrei ka long pat kaba sngewtynnat haba ki don ki kynhun kiba long kiba la kloi ban synñiang snam ei sha kiba donkam. Kane ka kynhun ka dei kaba la tip kum ka Meghalaya Blood Donor Organization hapoh ka jingïalam u Bah Andreas Marwein, u President, kaba la pynlong ruh ïa ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People ha ka 13 tarik u bnai Jylliew 2026 ban pynkup burom kyrpang ïa ki 15 ngut ki dkhot ïa ka jingshakri ba jar jar ka jong ki ban pynim ïa ki mynsiem ba kordor jong ki briew. Ïa kane ka jingïalang la pynlong ha ka ophis treikam ka FKJGP ha Mawlai Kynton Massar. Haba kren ha ka jingïalang u Bah L.D. Lyngdoh, u General Secretary ka FKJGP, u la ong, haba ngi ai snam ka long kaei kaei kaba sngewma, hynrei ka snam ka don ar bynta. Kata ki riewlen lade kiba la lyngkien ka snam ha madan na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, katba kine ki snam ki ai snam ban pynim ïa kiwei pat. U kpa i Bah. I Bah Michael Sawsi, sumar. Te ngan shu ïathuh khyndiat ba na ka liang ka seng FKJGP ruh ka long naduh ki por kiba la leit. Naduh ha ka jingïalam jong i Bah Amlang Litan, ha ka por ruh ngi la ju ïakynduh ïa ka jingeh kaba ki por doh para snam ka jong ngi haba dei ba ka snam. Ngi na ka seng ngi shu ïoh ka phone call borabor bad ngi ju ïoh ka jingkyrpad na ki por doh para snam ka jong ngi. Te ki por ruh jingshisha ngi la sdang ban ïa ka Shillong Blood Donors members mo. Te hadien ka jingïalam jong i Bah Joe Marwein ruh la pynlong ïa kane ka blood donation camp hapoh Robert Hostel. Ba kumta ter ter. Te hynrei ha kine ki khyndiat snem kiba mar shu dep ka lockdown, nga sngew ba kane ka jingdawa ïa ngi ki dkhot jong ka seng ka long kaba jur bha. Te ha kaba nyngkong ngam tip ba ka don kane ka Meghalaya Donors Organization. Te mo ha kaba kane ka jingshakri kaba ri ka jong phi, kaba shim la kwah burom, hynrei la shakri ha kiba jar jar ka jong phi. Te nga sngewkmen ba dei ba lyngba ki kam kaba phi la leh ngi sa ïoh ki jingtip lyngba ki members ki jong ngi ba ka don kane ka kynhun ïa kaba ka ai mynsiem shibun ïa ngi. Hynrei baroh shi katta hi ka liang ka FKJGP ka long marwei marwei. Ki don ki dkhot mo hangne ba nga tharai dkhot FKJP la donate tam ïa ka snam hangne dei Bah Riji. Bah Riji la khatlai sien ngi tip phi la donate ïa ka snam ka jong ngi. Nga dei, ka dang dei khyndai sien. Ba ki don sa kiwei kiba bun hynñiew sien, phra sien, kumta ter ter. Te hynrei kane ka sngi ka long ba ka sngi kaba na kane ka seng hi ngi kwah ban leh ka sngi kaba ngin shim ïa ka rai ba uwei pa uwei u dkhot jong ka ri bad ka jaitbynriew, khamtam ki dkhot jong ka FKJGP, ba ngin shim ïa ka rai ba ngin ïa ban kloi ban long kiba la sbun ban ai ïa ka snam na ka bynta ki para bynriew jong ngi. Namar balei mo nga, namar ki don ki dkhot jong ka FKJGP bad kumjuh na ka liang ka Meghalaya Donors Organization. Ngi tip ba ka snam kaba ngi ju rap, ngim ju kheiñ ïano ïano. Ngi ïarap ïa ki mynsiem briew. Te kane ka dak ba ngi kum ka jaitbynriew ngim long communal haba dei ba ka snam. Haba ïarap para briew ngi long kiba la kloi. Hynrei pat na ki daw ba jong ka mar kaba kongsan, ka jura ba kongsan jong ka jaitbynriew ngi hap long communal. Mo, dei ne dei ne. Hynrei ka snam kum ka jaitbynriew la donkam. Ngi lah kum ka jaitbynriew ngi kloi ban ïa lang ïa kiwei ki jaitbynriew. Kata hi ka message kaba kwah ban send. Ba ngim long communal lada dei ban shakri para briew, lada dei ban ïa ai lang kata ka snam ka jong ngi. Namar bun sien ki dkhot ka FKJGP ruh ki ju leh haba ngi ïoh ka phone call mo na kiwei ki jaitbynriew ba kiba dei para khamtam na ka thaiñ lam mihngi ka jong ngi, ki don ki bahaïing jong ki kiba don hapoh hostel shitom. Ngi ju phah ki dkhot ka jong ngi ruh ba ki long kiba khlem mynsiem. Te kane kata hi ka message kawei kaba nga kwah ban pynpaw hangne shakhmat ba ba kum ka jaitbynriew ngim long communal haba dei ban shakri para briew. Te ha kane ka por ruh nga shim ïa kane ka kabu ba kano kano ka jingsdang ngi dei ban sdang la ïing. Kumne ka FKJGP ka shim ïa kane ka sienjam ba ngin leit ban ai snam mo hapoh blood bank, hapoh Pasteur, ba kumjuh hapoh NEIGRIHMS. Kumba la dep ong da i General Secretary, leit jingshisha kane ka World Blood Donation Day ka dei lashai ka sngi. Hynrei ngi leh na ka sngi ka sngi Saitjaiñ ba baroh ïa la kyllut bor baroh. Te nga kwah ban ong ba kum ki dkhot ka FKJGP ha man la ka circle ba phi don, ngin sdang na ki member la jong, ba ngin pynshlur ïa ki member ka jong ngi ba kin ïa kloi ban ai snam, lada don ka jingïarap, lada don mano mano ba pan ïa ka jingïarap ne ka jingkyrpad na ki kordor para snam la jong ngi. Ki don ki longïing kaba ha ka pang ka shitom u khun ïa ka kmie um treh ban ai snam. Ha? U kpa ïa ka lok la jong ruh um treh ban ai snam. Nangta shipara um treh ban ai snam. Hynrei ym dei ba ong ba kim treh, kim don ka mon. Hynrei ka dei ka jingtieng. Te kumba la ong i President jong ka Meghalaya Blood Donors Association, to ngin long kata ka ïit khmih ba ngin pynshlur lem ïa kiwei mo, ba kiwei kin ïa bud lang ïa kaei ka lynti kaba la ïaid ma ngi. Te kata kaba kongsan ba ka jingmut kaba ngin pynlong ïa kane ka jingïalang ha kane ka jingïalang sngi kaba mynta. Te ha kane ka por hi na ka liang ka FKJGP ngim lah ban pynpaw ïa ka jingsngewkmen palat ïa kata ka jingshakri kaba jar jar jong kine ki dkhot jong ka Meghalaya Blood Donor Organization. Khamtam i President nga sngewthuh ïa ka jingkit ka lyngkor kaba khia bha. Namar ban ong ba leh ai snam ba sngewsuk bha te. Kaba sngewsuk bha. Ki phone ki briew napoh, na shatei shapoh Sohra ki ong donkam snam, to sa ba ïarap. Sngewsuk. Ha? Ki phone ki paralok para snam hapoh Umsning, to ai snam nam sien sien na ka liang ka seng. Sngewsuk bha kata. Bad naduh napoh Mawlai ruh sngewsuk bha, na Jaiaw sngewsuk bha. Hynrei uto ka lynti ïa kito ba leh ai snam. Kaei kaba u hap pynlut ïa ka por? Ha? Ïa ka por ka jong u hap pynlut ïa ka snam. Da ka story la ai snam ka long ngi hap ban bam ïa ka jingbam kaba tei, ka jinglut ka don. Hynrei ym don ba ïohi kata ruh. Teng teng ym don ba ïohi kata. Ïa nangne shakhmat ngi hap ban highlight. Ba peit mo kum ka jaitbynriew, na ki paralok para snam jong ngi ba don hangno ruh teng teng shu phone ïa ngi. Khamtam ngi kum ka seng bhalang te sha ka thoh. Oh, phi lah seh phi kum ka seng bhalang. Nga ong nga lah te lah, kein te hap wad ïa. Ki khynnah seng jong ngi ruh ki don la ka bylla, mo ba ki hap ki bylla, hynrei mynta seng phone ma phi, lada ym lah, ka seng bhalang, ki seng bhalang ïa kum kine. Kita ki ba ngi shah kynthoh. Te nga ngeit skhem kaei kaba phi leit te kum kine ki Meghalaya Blood Donors Organization, phi don ki members ka jong phi kiba trei ba ktah, teng teng ki hap ban mih na office ruh. Tang ban leit ban ïarap ïa ki paralok para snam ka jong ngi ruh. Te kaei ka mynsiem kaba nga tharai mo kaba ngi hap ban pyrto ïa kata ka mynsiem kaba ma phi phi ïa don, te nga ngeit skhem ba kane kan ym kut. Hynrei nangne shakhmat pat kan nang ïai bur sha iwei pa iwei i dkhot, ne sha iwei pa iwei i longïing jong kane ka Bri u Hynñiewtrep jong ngi, jong kane ka ri ba ïeit jong ngi. Ym dei tang ïa phi da lade ruh ba ngi dei ban take care ïa ka met ka la jong. Kato kaba ngan poi sha ka phang kaba mynta ka sngi. Haba ngi ong ka snam ka dei kaei kaei kaba sngewma ba ngi kren snam. Ar tylli ki bynta ka snam ki la btong. Ki don ki riew len lade ki thiah lyngkhi ka snam ha mynta ka sngi. Wat don sha ma phi ki samla hangne, khamtam kine ki association kiba ju ai barabor ïa ka snam jong ki. Don ar bynta kaba ong, kiwei ki dei ki nongïaleh ba pynleit la ka snam na bynta ka ri. Bad ma phi pat kiba long ki regular donors, phi ai ïa ka snam na bynta ka ri, ki khun ka ri. Nga sngew ong khublei shibun, nga sngew ki samla ki khot jong ngi kin hap ki bad pdiang burom ïa kine ki regular donors. Lada ngam bakla, ka dei ka sngi balei la buh ïa kata ka World Blood Donors Day. La pyndon burom ïa ka sngi kha ka jong u ba dei lashai ka sngi kum kata ka World Blood Donors Day lyngba ka WHO, World Health Organization. Shi bynta ka FKJGP balei ka pynlong ïa kine. Kum u nongïalam ngan ïathuh ïa phi naduh mynshuwa kum u nongïalam khynnah bad mynta kum secretary. Nga tharai president lei kham ïoh phone bun. Ma i man kham ïa nga. Ngi sngew jynjar bha ba ki briew ba kham nongkyndong ki da wan ban sumar kum hapoh Civil Hospital, hapoh Pasteur Hospital hangtai, ki donkam ka snam. Ka long kaei kaei kaba jynjar ba ïa ngi ki nongïalam. Katno ki dkhot jong ngi kin lah ban pyndap. Te kane ka long ka jingkyntu ïa ki samla, khamtam ki dkhot, ba ngi shakhmat ba phin pynlong noh ïa lade ba bit ba biang, ym tang ha ka jingïakun, ne ha ka jingpynpynim ruh ïa ka mynsiem briew. Kane ka sngi nga lah ban ong ka sngi kaba sngewkmen ba ka FKJGP ba ka sa pdiang burom ruh ba i President ïa kane ka Blood Donors Association ïa ka jinglah ban pyntyllun ïa ka jingai ka jong phi, ïa ka snam ba kordor jong phi sha ki mynsiem kiba donkam. Ynda nga peit ki mementos, ai, kiba duna duh ki dei ba la ai shi snem duna bad ar snem shajrong baroh. Ki don kiba la ai ar snem, ki dei ba la ai san snem, hynriew snem, bad lada ba ka la ai Bah Marwein, ki dei ba la ai 54 snem. Lada nga kheiñ nga ka jingkheiñ ngam da tip bha ïa lade, kam duna shuh ka la ai 14 snem. Dei, te ngi sngewbha ban ai khublei ïa phi ka jingdon jong phi hangne. Ka sngi kane ka sngi kaba kan rah ïa ka khana sha ki samla, ki rangkatsai jong ka jaitbynriew ba ngi donkam ban ai ka snam. Kumba ngi tip ba kane ka dei ka ri tip briew tip Blei. Ka kyntien ka ong, one drop of humanity. Iwei i jingleh bha, iwei i shisynjam phin leh, ka jingsngewbynriew jong phi. Give blood, ai ka snam, save life. Pynim ïa ki jingim ba bun. Ngam da kwah kren bun ha kane ka sngi namar ba ka sngi ka dei kaba la jrong naduh mynne mynstep. Bad bapli ki don kiba la ai snam. Ïa kwah ka rest kane ka dei, ki don kiba na ka liang ki jong ngi ki dang ai ka sien kaba nyngkong. Kawei ka Meghalaya ngi don haduh 400 ngut. Te ngi la shu jied tang ïa kine ki 15 ngut kiba thikna kiba long regular ban ai ka jingpynkup burom da ka seng ka jong phi. Nga ai khublei, ngi baroh ngi trei kumno kumno ruh, ngi donkam ka recognition. Mo, khamtam ka snam. Ka snam ka dei ka jingim. Mo, ngi tip, dang tu ka snam don ka jingim. Bad ngi tip ba shi unit ka snam ka lah ban pynim lai tylli ki mynsiem. Mo, shi unit ka dei lai. Te na ngi ai san unit ka mut, ngi la ai, ngi lah pynim 15 ngut ki mynsiem. Te kata ka dei nga sngewkmen ba i Bah Dondy kum president i la ïalam ïa kane ka blood donation program mynta ka sngi. Namar ban set ïa ka example. Mo, kam dei, nga shu peit bun kiwei ki awareness ba ka leit, lada phim dei da lade ba ai snam, ong ïa kiwei, kam da ka appeal kam da don than. Dei lada lade phi ai, kumba nga lade nga ai snam, nga la ai mynta la 54 sien. Ban leit shano shano ruh, ngi sngew, mo, ngi sngew kata ka confident ban ong ba wan shakhmat ban ai snam. Namar ngi ai lade. Ka example ka dei ma ngi hi. Ngi koit ngi khiah, ngam ju don BP. Mo, namar balei katba ngi dang ai snam, ka BP kam don kata kan ba ngi ïoh ïa ka BP. Ba ngi ïoh ka met ka phad kaba koit ba khiah. Te lyngba kane ka platform kaba ka ngi ïalum ha kane ka sngi, khublei burom ïa ki blood donors, ïa kito kiba ai snam mynshuwa. Nga kumba la ong i Bah Thaw, khamtam ki nongkyndong. Nga sngewbha, bun ba bun ki nongkyndong. Ïa ngi ruh mo, kine ki mat jong ngi ba leit, kiba leit kynduh ki nongkyndong. Ym dei ba kim treh ban ai, ym dei ba kim don ka awareness ki tieng. Don ba ong la ki ïoh kim lah shuh ban rep. Ban da ai snam, ïoh hap shong ïing shi bnai, ar bnai. Te hynrei lada ngi lah ban ai ka awareness, ngi lada ngi lah leit. Bad haba ngi ai ïa ka awareness nga sngewthuh ba lada ki sngewthuh, ki wan ki shakhmat ban ai snam. Kumba ong Bah Thaw ka dei kata, katno shuh ngin ai, ngin ym lah ban ai barabor. Ban shu ïarap, katno, hynrei ka dei kamram jong ngi ban pynshlur ïa ki ruh. Mo, ym dei tang ban shu ïarap, ngin ym lah ban ïarap, ngam tang ngan ai mynta, nga lah hadien lai bnai, ban ai biang. Te ka dei ïa ngi ba ngin pynshlur iwei iwei lyngba kane ka platform, mo, ba ngin lah ban ïatrei lang na bynta kane ka kam babha. Nga sngewkmen ba mynta ka sngi phi la shim ïa ka sienjam ka FKJGP ban pynlong ïa kane ka program. Ngi ruh ngi ju don la ka jong ka program, ngi shah ïa ka 1 tarik October mo, ka dei ka jingpynkup burom. Kumba kine ba donate baroh shi snem, katba ki don 300, 400 ngut, ha ka 1 tarik October kaba dei ka National Voluntary Blood Donation Day, ngi shah pynkup burom pat ïa ki la ka jong, bad ngi shah pynlong katu ka Mega Blood Donation Camp. Te ngan ym pynshong ïa ki jingkren jong nga, te nga shu kwah ban ai khublei ïa phi baroh, ito ba la ai mynta ka sngi, don ba la ai first time. Te nga ai ka jingpynshoi ïa phi, kam dei ban kut tang hangne, nang pynim ïa kiwei, nang long kita ki real life hero. Haduh mynta ka sngi, kito ba ai snam baroh, la dei ki real life hero. Mo, kiba la pynim ïa kiwei, kiba la leh kam kaba bha, kaba bha tam, kane ka kam ka dei kaba kyntang, kaba don burom, kaba pynim ïa ki para briew, ïa ki para mynsiem. Te ngin nang ïatrei lang na bynta kane ka jingthmu babha, bad ngi ngeit skhem ba U Blei Trai un nang kyrkhu ïa ngi, ïa ka jingthmu babha jong ngi, bad ïa ki kam ki jam jong ngi. Im slem FKJGP.